Ba pensuk lang nongbet ubadeiru unmen kanisha nongbet khat khnai snem karta kabalasha penyam halau kurimbar jela jongka ubalatip kerteng kumubir bahadur tapa haka step kar pendutrik nailur. Video jonga bat ngakerpat ya pi bahaswa banget keren gini ke bro sompa ay lang ka subscribe yang share lang ke video jonga saki perlok jong pi kenang banga ngan la ban pelaj kambon ke video nam tan jong pi ngasumsi kalong ba kane ke jingje menta ke bala je kadai kawai nak ki jing seneng yangi ki khasi bang idei ban perkeng shushu yala ki jong ki jaj penriu idei ban perking kame yala ki jong kakur ke jaj namar ba gini ki khala jaj menta kilale ya kakam kaba num khin korsu yangi ngakan mau bang hab ban poi ban keren kumne ba dang man hakane ngina keren pang kawai ka kong ba sai khot keteng ya ka anisha tham dengan amut ba bedai mai wat la ilale ka kamba hadu batharong yangiru andrei mental ajar ngai tengila sungthu ba kane kala ka pamut andrei kring kerpat junga kalong bang somba yaki para kasih lejong lada pidei usunrang ka kenthe deban perkhat ba swaban kta ya kajing shit swaban kta ya kajing kriat namar kan ai kajing sneng ka basneu ba ya pi pimtip ya kapan saja hadin andrei ya kabaji menta pila da bi hi lakum noru om desu bandang perkhat ya kai kajing bha jong ka ba menta mar pitip ngan ong menta bang ben direct ya kidekhar ba urukhar unang ba ban bi ya pi khamtam u muslim leleite pulang pura ong ba balik saja kum man kapor dei na kadau jong ki kenthei ki samla ki temen ro kaju ki ailan pe ki khalajat kade ka license basuk tam nam ta ki dekhar ki kenthei kade ki mar bat abdor tam hapo perthei kade ki kenthei ka si jungi ba man kapor basa shanyo ben ki ka si jungi laje kadne ro umdan basung thu we ro ngalalap kane nadu na tolong jing la jong hi ngalap basa jia balong hadu kadne ba umdon we ro bakin kor yala ka jong ka tribal nalor bakila yo pateng nalor bakila yo kaspa ka phauru kimpat tip kimpat khengkor lade kimtip ba usunrang kasi hadu kano basung rich hadu kata handrai ki yang persha namata ki kenthei namata ka khun namata ki khun namata ka bahing sem namata ki kur ki jaj banum sha banum ailat ban yo ki wei kita ki jaj ban riban wat sansar kulumar somba perkhat ekabalashai namta ki kun kti namta ka jaj penriu khasi somba perkhat namta ka lawe nilai chai lada lashai lai sngi labun ukhla jaj ameghalaya tang na kadau jong ki kenthei tang na kadau jong ki khun jong pi tang na kadau ki kur jong pi tang na kadau ki jaj penriu jongi bakile ya ka nei ka kam ba pensi ra ki we te ladangi ngim yang nalaki jong ki kejat hoj nga te ngadong epi ngashukran tang hapo YouTube namar ngamdon kalat namar ngadon sini ngasa marwe ngahab yasha nga ihi ya ke ka bajete dai lengba ki video lengba ki social media lengba ka jing tip ki phone call direct chaki badon sampai khalaya ngasa tip ya kane bakalong kumta ka je kumta bat kajing wat kan poi ba kajing shisha kam ko ya ka pisa ka ana kaspa ka pho nak kiwei ndrenga kwa tang ya kajing kersan ba klam don jing lo di ai na phi tang ka tang kwa e nomor pitip bangi baro sakata khamtam ngi ki prakasi lai ngi rit paj bat ngi me so tho ngi me don kata ka wei ka jing mot kum ki wei ki jaj ban riu ki badon sha nyon ben ngi ba wei ubali wei ubayong wei bastem wei basau amdon kum ki wei ba ladale wei kumno ngi long kumta te ngakwa ba ka state jungi bakan kiu khamtam ban ye kiwi ki state ro watla kadai ka state ka barit mar ka state jungi kadai ka state ka ba pau bah abo barok goi ka perthei kala yo ki award baningkong la bunjat bah nalor kataro napo India bro kawai kadai ka tourist place ka baningkong tam kadai ka state jungi
wal ada kadai ka state ka Baduk ro handrai ngakwa yakinong Christian bangan pelait kawai ka video handrai kanai ka video ng last dang hi kat ke ba mangala ka pisa ngadon kam susu ya ka subscribe anda la kam he ka subscribe ngan sa pelait kanai ka video kadai ka history na mata jong kami khalaya chungi hi barok kawai khoblai sibon ngan se kanduk biang imslam uri khasi chungi imslam u red pa chungi